Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 24 tarik u Jylliew 2023 u la wanrah ïa ka mang tyngka kaba pura na bynta u snem 2023-2024 kaba duna 55,000 tyngka tam na ka jingmang ban pynmih pisa kaba long 253 klur 12 lak 4,610 tyngka, katba ka jingmang ban pynlut ka long 253 klur 12 lak 59,690 tyngka na bynta ban pyntyllun ïa ki kam jong ka council ha ki hynñiew bnai ki ban sa wan. Kane ka mang tyngka ka kynthup ïa ka development work bad kiwei kiwei ki tnat treikam bad ban siew tulop ïa ki nongtrei jong ka council. Ba la kular hapoh kane ka ïing ba don burom ba kane ka executive committee kan ym shong thait ban wad ïa ki lad ki lynti ban nang kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka council bad ban pynbha ïa ki rukom treikam bad ban peit bniah ïa ki jingpynlut ba ïadei ban long barabor kaba adkar bad ba shai kular lane ka transparent. Wat la ka jingmang ïa ka jingpynlut ka long baroh 253 klur 12 lak 59,690, ka kham heh khyndiat ïa ka jingmang pynmih kaba long 253 klur 12 lak 4,610. Sa shisien pat nga ai khublei biang ïa phi Shongknor ba don burom bad ïa baroh ki dkhot jong ka ïing bad ka jingkyrpad